khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah N Pde bad u Bah D Passah ki la long ki rawan ban ïoh khur ïa ka khusnam da ka song pisa kaba mar 10,000 tyngka ha ka jingïakop khwai dohkha ba la pynlong da ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association harud ka Wah Myntdu, kata naduh Damser Tre Ïong Riang haduh Ïong Stang Wah. Ha kane ka jingïakop khwai kaba la sdang naduh ka por 6 baje mynstep, ïa ki khusnam la sam ha ka jingïakop khwai na ka bynta lai tylli ki dohkha Pnar, lai tylli na ka bynta ki dohkha Dkhar bad 10 tylli ki consolation prize ryngkat ka song pisa. Hashwa kane ka la don ka jingïalang ha Ïung Wali ka Tpep Plie ba la pynïaid da u President jong ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association, u Bah D H Pde, ha kaba la sakhi lang da u Superintendent of Fisheries jong ka West Jaintia Hills District. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.